Kajina kai kanjat ball jongki thei bala penyai da Shillong Sports Association ka Women's League ka bala zdang main ka kakandai trik kala jam shaga sngi ka basan benta ka sngi ka ta ka apply trik jelio ha ka ba khai artli ki kan honya le kai ki nyeshin benta ha ka ni ka Lympung ha ka ba na pinya le kai ha pomadan MFA Turf Polo Ground Shillong kajinga le kai ka baning kong ha ka ni ka sngi ka long ha pedeng ka Mawlai Sports Club persha ka Karang Sports Club but ha ka ni ka jinga kun ka Mawlai Sports Club kala pelim no ya ka Karang Sports Club dah nyau la kawai. Bat ka jia le kai ka ba ar ka ni sngi kala long ha pedeng ka Lumparing Sports Club persha ya ka Yasnok Tilang Football Club bat ha ka ni ka jia kun ka Lumparing Sports Club kala pelim no ya ka Yasnok Tilang Football Club da prala no. Ya,